Kublai yapi keparalok kepara Kristen menta kasih ngawan rasa pi ya gospel kum u ya anis long bandriu dekat ke pesan puai ke ang kumne ngalong u ba u balawan hiar na peneng lada uno ubam ya une ukpu un junam bat ukpu pangan ai ha u kalong kadok jengah ya kaba nga ai kenang paka pertei kan tup kon men ko para kene kede kedekat kapakong san na kapantai jengi ki Kristan namar u Jisu u ai yalade haka miet kaba khadu syaboni ab u Jisu u shim yo kupu bat ula ai ki senran wong tu shim kene kalong ka met jonga shim la ong to shim ya une ukpu ba dia sam para mapi balang kum kamet jonga andrei hakani ka gospel ngiu i pania sngeu ba u Jisu haba u kren sapang yelade u ong ban bam ya ban bam yelade bam ya nga u ong ke lebatai ya ke jing ya ke yakini ke tien ki patho kebumut Jisu wang bam yang nga dei ukpu belawan hiar na beneng dia bam yang ba pindup yo ba kapertei kandup dia lada kapertei ke bam ya unukpu di kandup bat ya kane ban yo bam ya Jisu ngila ban yo tang lada ngi long ki Katolik lada ngim dei ki Katolik ngim yo ya kane kalat ban bam ya u Jisu ubaim di namar kata ngidei bandon ha kabalang Katolik ban yo bam ya u Jisu ubaim namar be dei kabalang Katolik badang yai pene ya kejing hiar pateng jong kabor jong ki apostol ya kaba u Jisu ula ai ya kane kabor bat ula ong to le ya kane ban ken mau ya nga di namar kata konmen ko para to ngin singau thu bakla ba u Jisu usu ong ya ukpu ban long tang ka nuksa jong kamet ju re uda ong sisa bang ngalong ukpu ba balawan hiar na beneng lada uno ba min ukpu un junom dei uno ukpu de u Jisu hi ba u ong kumne ba ukpu bangan ai ulong kato jonga kalong kapasai komen kapara to ngin artatin bangin lek bat ngin buram bat ngin sengungu bangin tap da ka buram ke ba palat ya ki berkhot bangi buram ka pertei ya Jisu